Kajaintia National Council JNC kelapun benaban pelong dak jingai ki patba hakashipau trik no pra hakamat ka office deputy commissioner Cleariat East Giant Hills ban penpau persya ya ka jingthmu seng ya ka karkhana Shri Cement Integrated Cement Plant hakashnong Daistong East Giant Hills dakabak do baka sorkar kamsham lale AA halor ka jingkno di jaka be an nalor ka jingsngu kya halor ka jingkata ya kamaryang ya kanika rai la shim haka Central Executive Committee CEC jongka council kabalalong haka pratrik no pra haka jingkren lingba ka video u president ka JNC uba sambor milingdo ulaong ngila poi shaka wei ka rai ka basai bha kumbang ila maham na du kham haswa lada kamdon ka nu ko jubab na kalya ka sorkar hadin bangila pha ka jing ujor ngin am shong klikti ka JNC kalakdo bakala pha bun tali ki jing ujor shaki office sorkar ba pher kunthop sha deputy commissioner ka East Giant Hills but sha chief executive member CEM ka JHADC Henry Kamsham ladan ka no kono ko jing a jubab ngi kintu e kinong shong shnong jong githan ki badan ka jing su kya bat kham tam kinong shong shnong jong ka shnong daistong bat kishnong ba marjan kiban shakta hakan ka jingterwa ban seng ya ka karkhana dobilat Shri Cement bakim day ban tiang ban smith namar ka seng JNC kadan ringkat pat phi wan ban panya so lang sha ka jingai khi hakashipho trik no pra kintu president ka seng ngi kintu ru ekipat ba nakaleng ke East Giant Hills bakin sngo bha ban kyar na ka bakin no ekiwei lani ban punpa ko jingsngo kya tang ha ki runsan social media penpawi ka jing it jongpi nakabenta la ka jong ka khindo ka shiam om tang haki online Henry mi shakman ban a jingkershan ya ka nikaman ka bak kongsan ka bakta jor ya ka imlang ka salang jongi ya ka khindo ka shiam bat ya ka lawe ka jongi ong uba sambor mi Negasngi nagaliang yung ka Jaintia National Council da yo chong ya ka Central Executive Committee yang ka say ya perkat kamtam jing ito wa ka jing pengkhan yang ka Shri Cement Limited ya ka Lengba Bharat Sharma ya ka Meghalaya Land Transfer Act kamba up tungkumo waden wa ka nagaliang yung ka Meghalaya State Control Pollution Board da pembina ya ka notification wa man ka public hearing nagaliang ka send da chemga wa ka jingi daya the ka khandao ne benta ka tai ka cement company man ka wa beain ne ba da pangkhan ya ka Meghalaya Land Transfer Act ta jing ito wa kan ni ka send de bo jing tho ga chao deputy commissioner yang ka East Giant Hills district ha ka arbu pratrik ubnai wa khatwi arhajar arpusan ta hadin ni tele ka send de bo jing tho ga le cha ka commissioner and secretary revenue and disaster management department ha ka soterik bnai wa khat ha jing ito wa kan ni ka jing tho wa ka send de bo ga cha ODC na ka liang ODC de pha ko wi ka chithi chei kata ka chithi ta open tip ye kam ka sen wa nakaliang u deputy commissioner yang ka East Giant Hills district da de pha o yakni ka complain yang ka sen cha member secretary yang ka Meghalaya State Pollution Control Board we cha o member secretary yang ka State Environmental Impact Assessment Authority kawasnaw si ukhanai phi wa don ne ka sngi nakaliang ka sen wang puyo ka kanu ka jubab nakaliang ka sarkar jingito wa kani ka jing pangkhan yang kini ki R party ya kani ka Meghalaya Land Transfer Act nakaliang yang ikaseng ka CEC ka wachong inne da ka wi ka rai da chimi ya ka rai wa pamanna da ka ta ka jing yakhi lene kam ka ta ka jing yakhi ka wa pamani da ka jing rai ki plakat ki lamayong hakmat ka office yang DC ha kani ka chipauterik yang uniu punai ha ka por ko sudangin do chipaut teng chane ta karpadi yaki khamtam yaki dekhot ang kasen was na bhapu yemi ranti chakani ka jingi khi kawar I kam kasen kwa I e bor emensen yaki prado ki prasnam ki yong I ki wa em hapo ka eleka nongkhle khamtam I kasen de debla inspect ye ka tu ka thau pada peman ya ka public hearing chemi wa sudong yang ka tu ka thau em ki hali ta karpadi yaki tu ki tre hali yaki tu ki tre thau ki oda chakta naga jing thumu yang kini ki bru wo sen ya ka company wom hau ten wom hau irpi ka sen u em ga ha ti tidiang ti timun ga yang pi hau ten pi ha kam ka ni ka hok ka por wa kan ni moi de ten ni hen umi chakmat wo dawai ya ka hok ka yang pi
Thầy chơi por là khut very pi ki nong chong chunong yang ka ilka nong kle ki wam am sняв ya hap ya kani ka jing thmu yang kani ka company bat kam jo le ki wa percha ya kani ka jing le be an ka yang uniu serpai bha suklain wa uniu bharat sharma wa da ya kani ka thau klem do yo bor na wa ha chnong na daloi na ka district council bat kam jo le na ka sarkar jilla lamba ka Meghalaya la transfer a khut very pi wa wan cha kani ka jing khi yang ka sen ne benta wo pensenge mar dore kini ke jingthmu yang ka sarkar wo peman yang ka sarkar lamba ka pollution board wo peman ya kini ka public hearing te kini to ka warta kana kaliang ka yang i ya phi kinong chong chnong yang ka is jantia hi woro ka wi wa sange na ka te ka jingye ben ka jingye kana ka jingya maya jaj brudu ki social media don hi henre le i sakya sau khiai de benta ka ri wo ka jaj bru ton yemi hamadan wo penyoi cha ka sarkar wo penyoi cha kita ki bru ki uta sa wo penyoi ba i umye de pediang ya kini ke jingle yang kini ki bru ki wona bar wo yo rot ya ki an ki kanun yang ka jella ka yang i ta kini to ka message chepi ki nang chong chnong yang ka ilka nang khle kham tam me cha ka district hi woro ko wi bosnya bhaw kar chan ya ka sen khnang wa kanu ka jing thmu ka jing ang no yang ka sen yo man ga ka wa job ne benta ka jing to yang ka ri wo ka jaj bru ka yang i